nga, pham shah ïalam bakla. Hei dur ka kot u ïa chon lang i, ka symbol ïong ka NPP. Tylli khynroo khyllood, tang iwei leh wym hoi u lait lut. Pynskhem ka nongrim ïong phi ïong nga, pham shah ïalam bakla. Phi ïa kane ka surok. Mynne, mynnin nga dang wan shane. Ki dang ong, ïano ngin ai surok. Tang ba nga ong, ha ka jingmut jong nga la dang tylli, dang tylli. Naduh Hingaria haduh Lejri. Khamtam ki paidbah, la khlem ka jingkyrshan jong paidbah, kane ka surok ngan ong ïa phi haduh mynta kan ym kylla lok. Kata ka daw ngi dei ban ïeng ban thap kti ïa baroh ki dorbar shnong, khamtam naduh Huroi shaduh Lejri, namar dei ma ki kiba la ïaid lynti ïaid kjat, ki la pyni ka lynti shano ba ngin leit. Nga sngewbha ïa ki paidbah baroh, ki ïeng ki thap kti namar baroh ki dorbar shnong. Kane ka pyni ba haba ka dorbar shnong ka khlaiñ jingmut, phi ki paidbah, dei ma phi kiba jied ïa ki briew kiba biang. Ngi la dei ban ai khublei ïa baroh ki rangbah shnong Hingaria kiba rim ruh. Jingplie mawnongrim. Bad nga dap da ka sngewkmen kaba khraw ban ïeng ha khmat jong phi u khun u hajar jong ka Bri, ka thaiñ ka jong ngi, kaba mynta ka sngi kaba phi la khmih lynti da ki snem bad da ki bnai snem, hynrei mynta ka la urlong kane ka jingkwah jong phi. Hynrei nga kwah ban pynithuh ïa lade hashwa ba ngan pyntip sha phi. Nga dei u Wangshuwa Nongtdu, uba na shnong Mynkre, bad uba long ruh u president jong East Jaintia Mineral Supplier Export Import Association. Mynta sngi dei ka sngi ka jingkyrkhu jong kane ka thaiñ. Balei nga hap ong ïa kane? Lyngba ka jingïarap, lyngba jong ka jingdon kti, ka jingdon bynta jong i Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi. Ngan sa pynshai, ne ngan sa pyntip sha phi ba kaei shuh shuh ba ngi dang ïoh mynta ka sngi. Hato phi ju khmih lynti ne em ba ka Huroi uwei u maw yn hap ar tylli ki sim? Hato phi ju khmih lynti shnong Huroi? Em, dei. Hynrei nga ngan ong ïa phi mynta ba ka shnong Huroi mynta ka sngi ka da ïoh ruh ïa ka border haat. Sngewbha. Ka da ïoh ruh ïa ka border haat lyngba ka jingïarap jong i Deputy Chief Minister jong ngi. Bad ka jingïathuh ïa kane ka association jong ngi da i Pastor Thomas Nongtdu, iba dei i founder member. I Thomas Nongtdu shah ïa nga, ko chairman ba don burom, ba ngan brief at least tang 2 minit ha jingïadei bad kane. Ka border haat kaba la ïaid lynti, kaba la slem naduh 2018 ter ter haduh mynta ka sngi. Hynrei haba khyllipmat ym ïoh tang ïa ka order ban shna lane ban plie, hynrei pynban direct ïoh da ka sanction order. Kane ka dei ka sanction order jong ka Huroi. Ha ka first phase ka pisa ka lait 2 klur 41 lak. Ka total amount ka jong phi, kane ka border haat area ka long 4.4 klur. Kane ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei, ko shnong Huroi bad ko shnong Marjah jong kane ka thaiñ. Ba phim sngewbha ban ïatrei lang bad i DC ba don burom jong ngi, khnang ba ngin lah ban pyndep ïa kane ka border haat ha ka por kaba biang. Namar mynta ka sngi hapoh MIDC la plie ïa ka tender. Te ïoh lehse na pdeng jong ngi don ba apply ruh kata ngam tip. Hynrei mynta ka sngi hapoh MIDC ki la plie ïa kane ka tender. Te ka dap da ka DC Umkmen kaba khraw haduh katta katta ïa kane ka